Kajingi ay beteng bat nang jor kajingi snam hakaleng ki jaka ka jala Manipur ke Sorkar jala jong ka Manipur ne kasi palai South tarek jembang arja arpulai kala penmi ek hukum ban Siat naphang yakin nongpynkulmar. Kat kum ka hukum bala penmi da uti Ranjit Singh u komisioner katanat kampo ieng ke Sorkar Manipur ha ka South tarek jembang arja arpulai kala ong maknang bantek la kame ki jingkulmar ba jings e rapo ka jala ulat ka jala Manipur ula ai bor ki district magistrate subdivisional magistrate bat baro ki executive magistrate special executive magistrate bala thung da ki district magistrate bikin ai yak hukum ban Siat naphang ha ki khap lada baro ki lat jing ekren ngol thu jingwa ham jing penan kame ka bor bat ki we kam tre kam satya kat kum ka kendon an jong ka CRPC kat handai spat nyopulai bat ka jing bamla bantek la kam ya kalong kaman nomor ka jing kan at ki leng sunya pom jong ki sipai Indian Air Force bakit ya ki sipai kilawan poi ha ka janmet hanong ba empal palat khandai hajar ngot ki briu ki lahap ban petre dalaki jong ki yeng hadin ka jingjor jingi snam hapdeng ki pat riu lom bat ki jat ben riu meitei ha Manipur la ban chukro ba ka jingkulmar jat ben riu kala khi ha ka laitre ku jemmang arja arpulai hapdeng ka jingiat pat ba ban persha ya ka jingi thu ya ki meitei kum ki riu lom ka jala Manipur oh ida okay kurti kare kanchi mati na lo hello